Kum kawei na ki lad ban ailad ïa ki samla kynthei ban ïashim bynta ha ki jingïalehkai football, ka seng ki nongñiah thuk-thuk kaba la tip kum ka seng Tulba, hynne ka sngi kata ha ka 18 tarik u January 2023, ka la lah ban sdang ïa ka jingpynïalehkai football ha Ri Bhoi Mihngi, ïa kaba la pynlong ha ka shnong Umeit. Ha kaba ki kynhun ïalehkai football kynthei na ki kynhun ïalehkai bapher bapher bad haduh 20 tylli ki kynhun ki la wan ban pynrung kyrteng ïa la ka kynhun, bad ha kane ka sngi sdang ki kynhun kiba la wan ban ïashim bynta ki kynthup ïa ka Max 11 FC pyrshah ïa ka Umsohlait FC. Ha katei ka jingïalehkai, kine ki ar tylli ki kynhun ki la ïalehkai bha, bad ha kaba khatduh ka Max 11 FC ka la pynrem noh ïa ka Umsohlait FC da 3 kol la 0. Kum ban shu kdew hangne khyndiat ba ki nongjop ha kane ka jingïalehkai football ki kynthei kin ïoh rah ïa ka song pisa kaba 30,000 tyngka ryngkat bad ka trophy, bad kiba wan ba ar kin ïoh rah ïa ka song pisa kaba 15,000 tyngka ryngkat bad ka trophy. Ha kane ka sngi la wan ruh ban sakhi da ki nongïalam ba hakhmat jong ka seng ki nongñiah thuk-thuk, kiba kynthup naduh Bah Seibor L Nonglait uba dei u President Rangbah ka seng Tulba, nangta u Bah PS Lyngdoh uba dei u General Secretary, ki nongïalam ka seng na Eastern Zone kiba kynthup ïa u Bah Samuel Kurbah uba dei u President, u Bah Damio Lamare uba dei u Secretary, u Bah Isnei Hing, ha ka jingïasikhi lang jong ki nongïalam shnong ka shnong Umeit, ki nongïalam seng longkmie bad kiwei kiwei. Nga ngeit ba kane ka jinglehkai bol kam shu kut tang hangne. Bad nga ju i ba ki samla ki ju ngop ha ki jingsiew bapher bapher, hynrei haba ki don ha ki sport, ha ki jinglehkai bapher bapher, ki lait noh. Bad nga ju kynmaw ruh ïa kane ka unit ha por ba wan ka khlam Covid, ki bun kam da ki bnai namar ban sam bam sha ki shnong bapher bapher. Bad kane ka kynti ba mynta ki pynlong da ka football tournament. Ka jingthmu jong kane ka tournament ka long ban pynmih pisa, ban pynshna ïing ïa kawei ka longïing ba shim jynjar. Nga kynmaw snem ba la dep ngi la pynshna ïa kawei ka ïing, ka hangtei hapoh ka thaiñ, hangtei ka shnong Mawïong, Nonglum, ha katei ka shnong Nonglum. Ka jingangnud jong ki nga kwah ba kin urlong bad ki don ki shisha ka dohnud ka ban shakri shisha, namar u tup shiliang phin da i da ki khmat la jong, phin sakhi da ki khmat la jong. Namar ba ngi don shisha kata ban noh synñiang shisha ïa ka imlang sahlang. Ka jingmyntoi ka jong u paidbah, bad ngim dei kita ki pressure group ba phin ong ba ngin ïaleh ki kam kiba thala, ngin leh gunda, ngin leh pynkulwar shnong, hynrei ngi leh namar kaei, ban wanrah ka shongsuk shongsaiñ ha ka shnong ka thaw. Ngi trei bad ki shnong ki thaw, bad ki shnong ki thaw, bad ngi trei bad ka sorkar namar ka jingmyntoi jong u paidbah. Phin tip ba ka jinglehkai sport ka dei kawei ba kamai bha ha kine ki juk mynta. Ngan shu ai nuksa, peit u Messi, Ronaldo bad Mbappe, ki dei kiwei ki player, kine ki dei player ba heh tam ka jingsiew hapoh pyrthei. Bad ym dei tang kumta ruh, phin ong ba ki shu long hi kumto namar ka jingïarap jong ka sorkar, de ka jingïarap jong ki briew ba don spah. Hynrei ka dei ka jingtrei shitom na lade hi. Kim don kim da ap. Bad nga sngewsih eh ba ngan i ba ngi ki riew don sap, ki don kata ka sap ban pynkiew sha jrong, hynrei ki kut noh tang ha ka jylla, ne ki poi tang ba shiteng. Namar balei? Ki kwah ban long kita ki state player bad ki national player. Namar ban ïoh trei kam. Kane ka jingthmu jong ngi ban pynlong ïa kane ka football ka dei ka jingthmu jong ngi kaba bha na kaba bha tam. Ngi kwah ba ki samla kynthei kin kiew lang kumba kiew ki shynrang. Ym tang ki shynrang, dei na kane ka sienjam ba ngi la shim ban pynlong ïa kane ka football jong ki kynthei. Bad ban lait na kano kano ka kam sniew. Ngi ba kane ka pyrthei mynta ka dap tang ki kam sniew, tang ha ki mobile, tang ha ka jingdie drok. Ngi kwah ban lait na kine kiei kiei baroh, ngi pynlong ïa kane ka jingïalehkai mynta ka sngi. Bad ngin ïai bteng ruh ban pynlong ïa ki kum kine ki jingïalehkai nangne shakhmat. Bad kane ka jingthmu jong ngi ruh kumba shu ïathuh hangne, kaba ngi kwah ban pynlong ïa kane ka jingïalehkai ne ban pynmih ïa ka fund.